ka buram ka jingiro ngi ai shublai. Namar ka jingba ka jing it ka jing isnai ka jong om. Nga ai ku blai i ki pi ki khon ki ba i ki ba suspa ki jong blai. Wai pui baro leng ba ki parabangai ba i ro kum ju. Yu wai pui baro nga da ai ku blai i fi. Haga kerteng ke ba tiang ke ba im ke ba dan bor ke jong try jungi ba ulang u Jesus Christ. Kene ke por ke ba menta ya ke bangin shim bentalang ya ke bangin ye join ya ke bangin pendam lang haga jing duai lang jong kene ke por ke ba menta. Namar ba kini ki por la adep bun na pedeng jong pi ki paralok ki ba phone inga ki ba don ha pedeng jong ki jingpang bat ke jing shitom ha ka de khot met jong pi nga sngu sun a ye pi bat ka ta jing sngu sun a jong nga kalong ba nga om don a ban kershan pi nga don tang ga ta jing duai ke bengen ya kershan na ka banta jong pi ha ka jing duai te lok ba e ki parlok baro ha shua bengen ya duai lang hangno fidon ha ka no jeka pa fidon haba phi i lang ba ka ka channel ha phi i lang ba ka video tus ngau bahalem shime ka bible bat shong ro bani shimen talang pendam hajing tuai lang ne ka por mementa snap ga ktin jong blai ka ong ba na ka gospel jong Matthias kendai le nong na khot ka ba khat ar ka bau jisu ong kini kintien bau jisu kuran kini kintin ka bau ong ba ki ba khia kim don kam yu nong pen khia henry ki ba pangken ki ba don kam ya uta unong pen ki ba khia kim don kam yu nong pen ki ba pangken ki ba don kam ya unong pen oh ne try chungi Ukraine ni kentin yangi ki breu bau ong ba uba khia don kam yu nong pen kalong ka ba shisha ki ba khia kim don kam yu nong pen ki ba pangken ki ba don kam yu nong pen u jisu Ukraine ni kentin hangi u ai uta unong pen jongi unong pen udai u jisu udai unong pen unong pen ki ba pang ki don kam yu jisu ki ba shitom ki don kam yu jisu ki ba pang ki ba shitom ki don kam yu jisu ki don kam namar ulong unong pen ki kwa ban yo kia ha kane ka por ba mentar kum ju ko lok ko ki paralok ko ki lok ki ba e nga kan tu ye pi nga ye pi ko ki lok nga ye pi de ka jing e jong jisu nga kan tu ye pi bat nga ya wer ye pi la de pi don ha ka jing pang la de pi don ha ka jing shitom kanu ka jing pang ka ba don da khot met jong pi kanu ka jing shitom ka ba don da khot met jong pi to wat yo jisu u jisu u dai unong pen u jisu u dai unong pen u jisu u bala pen e pi da ka jinge jong pi ong jisu ong utrai jongi ong ublei jongi daga jinge jongpi kat kumba pingai kan long ye pi daga jinge jongpi on pen ye pi dia kan ke por menta ngene shim talang ya pendam lang ka jing duai lang namata jongpi ki bapang bo utrai bo jisu un pen ye pi namar ulong unong pen bat ngatip bat ngisngeu thu ba pi don kam yo nong pen pi don kam yo jisu un pen ye pi tiane ka por menta toi shi menta lang to ngin ya bu lang to ngin ya duai lang ha ka ne ka por menta ngin ya duai lang ablay jonga ko try jisu be gawan sheme ablay jonga try nga dami ke jan ki ba ko ke jom medai blay jonga medai try jonga melong sim jonga melong konrat jonga nga tip nga snow to medai blay ba crowbot bat melong blay ba danbot ko try bat nga snow to ablay medong unong penkia melong ko try medai ablay unang penkia try jisu ya rap kenrat jisu blay jonga ikini ke lok rukum jo try bat ikini ke parlok ablay ba kara kemudian ablay ka jing pang ka jing shitom ko try kemudian ada khotmet jingi ko try kemudian syate syakom ki po jing pang ka jing shitom try ablay ka try ko pabe ya kemen kata iki ko try ya kemen penkia iki jisu be jonga oh try penkia iki ablay be jonga penkia ka jing pang jong ki ko try penkia ka jing shitom jong ki ablay penkia ka jing pang kemudian ada khotmet jingi ko try penkia ka jing shitom kemudian khotmet jingi ko try
เป็นเขียไอ้เขียอะไรไปจังไงอีกอะไรก็จิงชิตามบริเวณขัดแมทจังเกอีกอะไรก็จิงพังบริเวณขัดแมทจังเกอีกอะไรก็จิงชิตามบารอหากเคยเต็งเมื่อจีสุบันนานาสารงาสเนงอีกอะไรก็จิงพังอีกอะไรก็มีดอกกินเล็กเนาะกินเรียดอกนั่นขัดแมทจังเกโคป้าไปจังไงยังเงี้ยก็ตรายไปอีกเทียนไม่อ่องไปเลยได้ก็จริงๆยังสนาเมื่อจีสุและเป็นเขียไอ้กี่ก็ตรายได้ก็จริงๆยังสนาเมื่อจีสุและเป็นเขียไอ้กี่ล็อกก็ตรายและเป็นเขียไอ้กี่ปาร์ลักยังเงี้ยก็ตรายกันก็พอมันตากินยอดเดียงก็จะเป็นเขียก็จะแม่กินยอดเดียงอะไรยังก็จะเป็นเขียก็จะแม่คมเนี่ยลาตัวอะไรก็จะเป็นเขียก็จะไม่ก็ตรายฮักกี้ก็เป็นอะไรไปอีกจังไงโอ้ตราย ini yok pediang ke belai be cenga ngange jisu melah man pen kia ake om dan ke bamla ha metrai baro ablai kalong ke balah ko jisu be baro ablai kalong ke balah ko trai melah jisu man pen kia ake belai cenga melah ko trai pen kia ake ko pa be cenga melah ko jisu be cenga trai nge it me belai trai nge berat ha me ablai be cenga oh melong ko trai medai ablai nong pen kia melong nong pen kia nge don kam ye me menong pen kia oh jisu nganget nyane ke por menta daga jingai ko trai melapan kia ai dikilak shimblai ke por bedang sa ngai tie mengi dua ngi pan kerteng jisu amen amen nginget habangi la dua habangi pan no trai utrai pen kia efi ko kin men ki para utrai pen kia efi jisu pen kia efi bat nga kentu efi bat nga ya weri efi lada piu bikin ke video but sngo bahaya share lem shaki bapang ke bashitam but sngo bahaya share lem shaki bapang ke bashitam bakan long ga jingkar khuwe ki bapli bakan long ga jingkar khuwe ki ko ki lok mara bakan long ga jingkar khuwe ki ya share lem shaki bapang ke bashitam hakido kido ki lok ofia dan jingpang ga jingstom to ya share lem shaki ublen kar khuwe fi baro namta ka buram chu amen